Ngai ku blai pi ha ka kerteng ka batiang tam ka zo tra Jesus Christ unong pen em ba e jongi. Ya ka jingpuson na gaktin ka jong blai ngini puli na ka shitish ka rom kalanong ka ba pra kat ka ba arpusan. Henry ladangi kermen ya kata ka ba ngim yo i te da ka ba yesha ngi kemilan ti ya kata. Henry ladangi kermen ya kata ka ba ngim yo i da ka ba yesha ngi kemilan ti ya kata. Ka jingkyrmen ka day ka jing ai ka jang ublay na ka banta jang ikibriyo. Baro ang idon ya ka jing la ban perkat na ka banta ka bansawan. Wala dang yung parsyam lamad, wala dang yung parsyam layo i, henry ngidon ya ka jing perkat. Ngidon ya ka jing temu, ngidon ya ka jing kami lenti. Pat bon sien ka jing perkat hi, kalong baik ka babha. Wala dan kibriyo ki perkat ya ka basniyo. Henry kata ka jing perkat ka basniyo, ka pensyap tieng, ka pensungausi, ka pen artatien, yala ka jong ka jing em. Henry tongin ya keren syapang ka jing perkat ka babha. Nado ki kena, ki samla, ki rangba, ki don bet ya ka jing perkat babha, na ka banta ka bansawan. Kata ka jing perkat babha, ka day ka jingkyrmen. Badu blay u ai hangi ya ka jingkyrmen. Kaktian ka jong blay ka ong ukres hangi, ka jingkyrmen ka buram. Ka baning kong hangi don ya ka jingkyrmen, na ka banta ka bom jukot habneng. Ujisu ang wat kuslay ka donot, ang lait pen kre ya ka jaka na ka banta jong pi. Kata ka kentian ka jong ujisu ka ai hangi ya ka jingkyrmen. Kaba muat ba larang ilalay no na ka pertai. Ka jing em ka jongi kam kut tang halom jing tam. Henry penban kalong ka jing em bat utrai syaki bom jukut. Impat syam lamat ya kata, impat syam layo i ya kata, Henry ngi kermen. Nalor jong kata ru kidan shibon ki kular ke jong ublay. Kumba ublay ukular ki kon Israel. Abagi yailan tiya ka riklaw. Ublay ukular ya ka riga batoy da ka dot bat ka ngap. Katahi kalong ka jingkyrmen jong ki kon Israel. Te kaktian ka jong ublay ka ong. Kumnungin kermen ya kata ka bang ilayo i. De ya kata ka bang yempat laban yu iken. Ilaban kermen. Te hakan ikasingi ka bambenta. Pilaban keliyala ka jong ka jing em. Hato don ki ha ka jing em ka jong pi. Ka bapi sungau to. Bapi empat yo menta. Henry pinget. Bapi kermen. Bafin se yo. Lara fi bo ya ka jing kermen. Ka bakat kum ka mon ka jong blay. Angit skam. Utraan ai kata ka jing kwa ka donot ka jong pi. Kaktian ka jong blay ka keren syai. Pana ka benta ka jing kermen hi. Ngidon kam ban yay sya. Ban yay sya ha ka jing yay ap kami lenti. Ya ka jing pendap. Ka ba ublay un pendap. Kat kum ka kular ka jong u. Ublay u ngadon ka jing perkat babhana ka benta jong pi. Ngadon ka laway ka babhana ka benta jong pi. Larang ngidon ni kaktian ka jong ublay. Gila ken ban kermen ya ka babha. Namar ublay u bangi syakri. Ulong ublay u babha. Hatu pido jingkyrmen. Lara pido jingkyrmen. Ai bahaga ni kesengi. Kita ki jingdo jingkyrmen baro kin kutno. Ai ba utrayan ai fi ka jingkyrmen. Na ka benta ka babha. Wala daya ka benta pimpat la banyo iya kata. Henry Yesha. Yesha hadu ba pinsamat ya kata ka ba ublay. Ula tingka ya ka jing em ka jong pi. Tekat ba fidang ap. Ublay unang snador ya ka jing em ka jong pi. Unang yalambet ya ka jing em ka jong pi. Kumba ukwa ai fi ba penlong. Te to ublay ka jing sok ha ka kesengi. Kuna ai fi ka jing kermen. Bat ka jing sok ha ka donot ka jong pi. Parwanam klen. Ublay u iya je pi.
kumba pilong. Amen.